Warla ka Iran bat ka United States kidang panpau pat ba ki Jingkren Iasuk kila janpoi sya ka jingas nguthu jingmut Henry Hamadan ka jinga kan at kadang yai nang jur man kasngi. Kat kum ka jinga thu jong ka United States Central Command la ne ka CENTCOM ki bor spai ka Amerika kila penha bontli ki drone thma balakano ba ki dei jong ka Iran. Kini ki drone kat kum ka jinga thu jong ka CENTCOM kidang thmu ban lech sya ka Strait of Hormuz kalintu riau ka bokong santam haka pertai hakaliang ka khai pateng umpniang. Ka CENTCOM kala keno ru bakini ki drone kila syap ha da ka Iran ban thombor ki ling khayi ki biat lingba ka te ka than. Henry hadu menta ompat don kanu ka jingpenti kana pat ba na kaliang jong ka Iran halor kini ki jingkeno. Hakaju kapor kilat pathai kubor jong ka Iran kila ong ba la yo ngau ye ki jing pathai hakibenta jong ka sirik pot bat hakiwei ki chaka ba marjan. Kat kum ki jing thu kini ki jing pathai kila bandon jing edai bat ki jing maham ni jing ther da ki bor paharat turiau hakathan Strait of Hormuz. Ka CENTCOM kala penmi pat ba aru ya kadur jong ka ling suin thma F-16 ka padang pahara hakisuin bening jong ka West Asia. Kani kalapen I bagi bor spai ke Amerika kidang long ke balapen kre banle AA lada ka jinglong jingman kan nangjor. Hakawai pat ka jingpen mana ka CENTCOM kala ong pa kadang peteng ban pentre kam ya ka jingkhayi lenti duriau persya ya ke Iran. Kat kum ko jingat hu jongki nadu ka khatlai tarik uyayong ladon hadu shispa lai khandai tli ki yeng khayi ki bala ka ungo ya ki jingtha balapen kala lenti no da ki bor spai. Nalor kata lakenno bahadu khnai tili kilieng ki ba om shem la ko ngo ye ki hukum kila sya pendu bor ni sya khangla na ki kam jungki. Hakliang kabor sensyar ka United States u Secretary jong katnat Energy u Chris Wright ula ong ba ki bor spai Amerika kidang senran ya ki jingkit ya palat nyo million barrel ka umpniang man gasi na ka Persian Gulf syakigo pertai. Habakren hakawai ka jingalang patba u Wright ulakam ba nadu bahadu menta om don satya ka umpniang bami na ka Iran lengba ka Strait of Hormuz. Ula benrap ru balada omla ban poi syakanu kanu ka jingate jingasuk ki bor spai Amerika kindang peteng bantrai na ka benta ban pentikna baka jing penpoi kimar umpniang syakiyo pertai kan omsya pentun. Kani ka jinglong jingman kala penmi ya ka jingsu kya habun kiri pertai namar ka Strait of Hormuz kadai ka wai na kilinti duriau ki bakong santam hakaliang ka khayi pateng umpniang. Ginu ki jingkulmar hakatai ka than kila ban kata ya ka dor umpniang bat ya ka yo ka kot jong bun kiri haka pertai. Kipat ba menta kidang up ya ki jingmi na ka jingkren hapdeng ka Iran bat ka United States na ka jingkermen ba ka jingisuk kan la ban wat bat ban on la ban laj na kanu ka jingkanat ka bakham he haka than West Asia.